Haba wan ka jingsarong, ka wan ruh ka jinglehraiñ, hynrei bad uta u sngewrit ka don ka jingstad. Ka jinghok jong kiba ïeit kan ïalam ïa ki, hynrei ka jingmutulop jong kiba shet kylla kan pynjot ïa ki. Ki spah kim pynmyntoi ha ka sngi ka jingbitar, hynrei ka hok ka pyllait na ka jingïap. Ka hok jong uba janai kan ïalam ïa ka lynti jong u, hynrei uba man un kyllon da la ka jong ka jingbymman. Ka hok jong kiba beit kan pyllait ïa ki, hynrei ïa kita kiba shet kylla yn pynngat ha la ka jong ka jingpynsniew. Haba u briew uba man u ïap, ka jingkhmih lynti jong u kan duh noh, bad ka jingkmen kan leh bymhok ka duh noh. Ïa uba hok la pyllait na ka jingshitom, bad uba man u wan ha kata ka jaka jong u. Da la ka shyntur uba khlem Blei u pynjot ïa la u para marjan, hynrei da ka jingtip ïa uba hok yn pyllait noh. Haba uba hok u man bha, ka shnong ka leh kmen, bad haba uba man u duh noh, ka jingrisa ka don. Da ka jingkyrkhu jong uba beit ïa ka shnong la pynkyntiew, hynrei la pynkyllon ïa ka da ka shyntur uba man. Uta uba ñiewbeiñ ïa la u para marjan u long uba suda ka jingstad, hynrei u briew uba shemphang u sngap jar. Uta uba par kylleng kum u nongkren ksiar u pynpaw ïa ki ktien rieh, hynrei uta uba don ka mynsiem kaba shaniah u buhrieh ïa ka kam. Ha ka bym don ka jingïalam kaba stad, u paidbah u kyllon, hynrei ha ka jingbun ki nongpyrkhat ka jingskhem ka don. Uta uba bah jamin ïa u nongwei un jynjar namar kata, hynrei uba isih ïa kaba bah jamin u shem ka kynthei kaba shida ka bat ïa ka burom, bad u briew uba leh bor u bat ïa ka spah. U briew uba isynei u leh bha ïa la ka jong ka mynsiem, hynrei uta uba dom u pynshitom ïa la ka jong ka dom. Uba man u ïoh ïa ka bainong kaba shukor, hynrei uta uba bet ïa ka hok u ïoh ka nong kaba skhem. Uta uba neh ha ka hok un kot sha ka jingim, bad uta uba beh ïa kaba sniew u leh ïa kata sha la ka jong ka jingïap. Kita kiba mutulop ha la ka dohnud ki long ka jingijli ïa U Trai, hynrei jar kiba janai ha la ka lynti ki long ka jingsngewbha jong u. La ki ïa bat para kti, uba man un ym lait na ka jingpynshitom, hynrei ïa u symbai jong uba hok yn pyllait. Kum ka jingdeng ksiar ha ka khmut ka sniang, kumta long ka kynthei babhabriew kaba khlem jingpyrkhat. Ka jingkwah jong uba hok ka long kaba bha suda, hynrei ka jingkhmih lynti jong uba man ka long ka jingbitar. Don uba pynsaphrit bad u nang kham roi kham roi. Don ruh uba bat kham bun ban ïa kaba dei, hynrei ka lam tang sha kaba kyrpang. Ka mynsiem kaba kylluid ka pynsngaid bad uta uba ai um. Uta uba bat ïa u kew, ki briew kim tim ïa u, hynrei ka jingkyrkhu kan long halor ka khlieh jong uta uba die ïa u. Uta uba wad biang biang ïa ka jingbha u wad ïa ka jingmonbha, hynrei uba wad ka jingpynsniew kan wan ha u. Uta uba shaniah ha la ka spah yn kyllon, hynrei uba hok yn roi kum ka sla ba jrang. Uta uba pynshitom ïa la ka jong ka ïing un ïoh kynti ïa ka lyer, bad uba beit un long shakri ïa ba stad doh. U soh jong uba hok u long u dieng ka jingim, bad uta uba stad un pynngat ïa ki mynsiem ha khmih. Ïa uba hok yn ai nong ha ka khyndew sa katno tam lei lei, ïa uba man bad ïa u nongpop. Amen.